Iwei i longkmie na kiba shong die madan ha Khyndailad, ba la tip kyrteng da i Kong B Mylliem Pdap. Ka jingsngewkhia jong i halor ba ka sorkar ka la pynshna ïa ki jaka ban die jingdie jong ki nongdie madan bad ban pynkynriah noh hapoh ka 22 tarik u Naitung. Na ka liang ki nongdie madan kim mon satia ba kin shong hapoh jong ka MUDA, namar kam dei ka jaka kaba shngaiñ bad bun ruh ki briew kiba don shapoh ki dei kiba dih kyrni da u drok bad kynja. La pynpaw ruh ba kan buh jingma khamtam ïa ki kynthei bad ngim lah ban tip ïoh lehse un wan uba lute, la kren da itei i longkmie. La bynrap shuh shuh ba lada ka sorkar ka i khapngiah ai ka jaka kaba biang ba ki nongdie madan baroh kin mynjur lang. Em, ïa kitu lei ngi ngim treh re. Haduh mynshuwa ngi la ong te ban ai shapoh ngi ngim treh re. Namar kam dei te ka jaka kaba shngaiñ te ban shong ngi ki nongshong madan. Namar shapoh lei bun ki nongdih drok suda, ki nongdih kynja suda, kumno ngin leit shapoh. Lada ki ai ban hajrong ruh dang don kata ka jingshngaiñ te. Namar shapoh te ngim don jingshngaiñ shuh. Te kumno ngin ïa shong, kumno ngin ïa leit ngin ïa wan hato, namar ka jaka ruh kam dei kaba shngaiñ, ki la tip ïa baroh kata. Kumno kitu jaka ki long kumno, bun ki nongdih drok suda kiba shong hato poh surok ruh. Te khamtam lei ngi ba shong ïew. Ki tip ne em ba ngi ngi don pisa katno, ngi ngim don. Te kitu te ki ong ba ngi ba la shong ïew te ngi don pisa beiñ. Te kin lute ïa ngi pat, kin pynïap ïa ngi pat. Ngi leh kumno. Lada ka sorkar hi ka kwah ban ai hi, ban pynlait hi na kata ka jingkhapngiah, te ai ïa jaka kaba biang biang. Ba ngi ruh ngin ïoh ban ïa kamai te. Pyndap ïa. Ban shu ai beit tang ba ong kata ka nam ba la ïoh ban ai, ban ai beit sha krum sha kroh te ngi te ngim leh. Ngi te ngim leh, ngi te ki ksew ki miaw ba kin shu beh ma ki, ngin shu leh, lada khot ma ki ngin shu wan. Hynrei katno snem ngi la shong hangne, ngi la shu im kamai shapoh beit hangne. Hynrei mynta ba ong ban shu beh, ban shu ai sha krum te ngim treh. Te kata te ngi la pyrshah ba ngim treh. Lada ki ai ïa ka jaka kaba biang, ba ngi ngi lah ban die ban shong, kata ka mut ngi ngi treh. Hynrei lada kim ai re jaka kaba biang te ngim treh. Mynjur re kata, trai baroh khoit ïa ki mynjur re kata ba ki paidbah hi baroh khoit jong. Ki beit man ka sngi kam die hi te ngan leit shaei nga. Mano ban ai ja ha ïing sha ngi pher te ka la bun ba ne man leit shatei trai. Mano hapoh ka shi bnai te tip tang ka bai kit bad ka bai kali ngi ngim ïoh ne. Namar lada ngi wan hangne ngi shong hangne te ka mut khyndiat khynsoit ngi dang ïoh te. Shu buh ngi die khyndiat khynsoit la ïoh ong man da leit sha ïing sha ban thied jhur. Ban thied ki jingduna ha ïing ki mluh ki shini ngi ïoh em. Te mynta ban da leit shatei sha krum lei te ba tip ïa tang mano mano ruh ym don ba wan. Te bad da hangne ruh jynjar ka ïoh ban die mynta. Te un ai ïa ngi shato shapoh shapoh krum te. Nga trai. Ïa kata te ngim lah ki ban die.